ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam jong ke National People's Party Southwest Khasi Hills District kila pediang ngobha ya ke jing penyaso biang jong UMLA barim Karanikor constituency Martin M Dango syaka National People's Party hadin ba ulami no naga party hadin ke jing syarem ha ke election shiteng samai ke balalong ha usnam arajar khatpra ha UMLA ba menta uba Pius Marwen ubalaya kun na ke United Democratic Party. Presiden jong ke National People's Party Southwest Khasi Hills District uba akit bok lang nongrem hakajing ya keren bat kilat pathai khubor ulaong bagajing penyasok biang jong uba Martin M Dango sya ke NPP harengkat bat kinongelam barim kum uba man study nongrem bat ke kompelsi snaitang kanang penklan syosyo ya ke parti ne ke benta ke election sya ke yeng dorbar thawan ke bansa long house nem arajar arpulai tena kalian juga bat kakenhun ki badang don lang ringkat bat nga badang ya kersan ya nga haka by election MBC ka bala long mensua ha itu por hadian itu khat no coba nasa marwen ngila don lupa ka jing perkhat ba ngin ya le ka bala ban khot biang yu badang go ban wan ha ka pat kata ka jing perkhat ban kong ai jungi bat na ka por ring maju kren ya kan ni ban ong ba ka jing khang jong ka NPP Haranikor nam ta jong badang go kadang pli ring hang bat kalong ke jingkemen mentapat bahwa dangko ulawan ya ke bandrung sendon haka parti ke jongi bat penyesok pura biang bat ke parti ke jongi ya ki benta ki badon kam ban penbiang ban penbet haka bete bat ke parti organization kamtam ban lese kalak ban long hat hadu bangin haban reconstitute ya ka block committee kata kade haka benta ke baar ke bangangan sahaban ya slok shwa ya kiri orang pak kibadon hakaliang jong ubadan go bat kibadon jong ubadan LBT sama ringkat bat ujian stri jungi kum blok kibadon haduk mentah kamdon cige yangi bangin pentamai ke parti kat haduk mentah kamdon kata kajing suatu bakla nakaliang jongi ban ong ba kandon kanu kajing ya per ha ka biate bat kajing wanrung jong badang go kamdon ke bakum bata Henry haka politik sengon 6 la ruban ong season ong hangi balik ba 6 don le sila bandon ru hadi nebut ya kata ngam la ban ong Henry kajing kwa jonga bat kajing ketu jonga lengba jong pi kilat pathai ku bor kelong ba namar ba haka por ban kot musem layo sisa ban ya kenduk lut ya kinong kersian jonga ya kinong kersian jong badang guru Henry kajing kwa ka jonga kelong batong ya wanlang haju watla hapling ki papun kajing ya per kajing ngobrol ngin ya wanlang haju ngin ya trailang na kamta ka jing klan jong ka parti bat nomor ka thong ka jungi ban pediang ya ki breu ki bawan ki political party paper bat ya baro ka parti kelong na kamta ka jing job jong ka parti haki election ban kata ka dai ka benta ka ba paso ban penpau hang ni ka jing wan biang jong badang go nang ta uba aman study nongrem bat ki kenhon ki jong ki bat ngalai i ruas ni bat ki babon ba ki ne ki dong kesan ki barim ki jungi ki ba mdon syu bat ni nadu ki snem arjar khatlai kilawan phai biang menta pe kum jong kong pel siru kilawan bat kiwe ki ba ngama banjer keteng ne kila yawan biang ka parti te kadon sya ka jing kiwe ka parti ka jungi ladangin hapan ya tresitom te nakam ta usnem arjar pulai kadon ka jing kermen ka bakrau te henrei ban kensting kam lo ngi hapi ban ya tresitom haman ki polling station ki jungi ha ke block level kamtam nak menta ba ngin yok khai ti uso jo jing job ba kane ajar pulai lada ka don sisa ka jinge trailang na baro kito ki bawan ya so ha ka parti jumi kum ba ngayu i ha ka tugas ni ngayu i ba ka don sisa ka tak kerman menta ka NPP ba kan yok ban ra biang ya ka nam jing job ha ka ran ko konsulsi